Namar kajing ay beteng kajing latlan ki minder bandrung sepo ka jela Meghalaya kala penlong ya ki noilam ka hinyo trap National Youth Movement HNYM Central Executive Committee hapo kajing alam jong uba Marshall L Nonglat kum u Vice President lembat ki noilam ka ribhoy ban lejbu sendon da kajing tho hakamiet jong Additional Deputy Commissioner uba J Shilla hakajan miet jong ka South Regunailar araja arpusan. Habakran sigilar pathai kubor nakaliang uba Marshal Ulethu bahaga jingsisya nakaliang jonga seng katmu banya kendu markmat badu Deputy Commissioner u Abhilash Baranwal IAS hendrai nakajingmi ke kam kerki syawai kumta kilalet banya kendu yo ba J Shilla Ulethu bahaga jingtho ka seng kala kentu yo Deputy Commissioner bu unbu iki kerdop talasi mender ki bakerpang kawai hakithan pathar khma bat jirang bat kawai pat hakathan bernihat Ula ongru bakani kejing dawa jong kaseng kadai hadin bagala yoi ya kejing nang yai jur kejing persang rung kertep daki mender ki basyak kendang bat syak penher kerat na jela Asam bat ki batmu ban wanri tengan haka jela Meghalaya. Uba Marshal ula ongru baka jela Meghalaya hadu menta kampat don ya ki kendon ain lani ke ikhtiar ka bala ban telakam bat khanglat ya ki mender ki batmu ban wanrung syapo ka jela bat benrap baka sarkar kam dei ban su sngow sngan tang haka MRSSE. Tena kaliang kajong kaseng mentak singi lawan banya kendu UGC tang balong gila kum slam no kandiat kapuar de UGC ngi kamla sho bangin ya kendu tena kaliang jong ki staff ki badon hapo DC ki lapha banya kendu no yangi ya additional GC ita iba celah de ha kajing ya keren bat I haba ngi pensau ya kani de nakaliang jong iri la ong ba insa shimkia be de kanin dalawan DC yang bagi saya keren kin sabu ya meeting banya keren namar bakani kamdai kam ka baong ka ba kaba sulang malu malahan de kam jong kayap ke jong jaj beriu bat ka kam jong ka nakabenta ka jing sha telep no jong jaj beriu sisien kasngi tina kaliang kasangi kwa ban penskau hang ni ba hawat nakaliang kasangi jubun ki operation ki bang jubat ki kali hang ni ki bangi layo jing tep ba ki debi ta ki dakar mandir ki bawan sini ki ba khamdan kat khamdan sla nang ta ki light ling ba jong ti ka infiltration gear ro ki la shulat lan bi kum tu tina kaliang kasangi layo ban bat de ki pau de ki spa tli ki kali janman kamit ki dekat jungi nang ka HNYM nang po circle ki juyo ban bat ya ki lai southly teng da ka bos so ki wan nakabenta ba kin lit tray satay te kani kalong kay bang ki kwa ban pensau sa sarkar bang ki kwa ban pensau hang tia po infiltration gear ro ba haba don ketika infiltration gear ada pi check ya kinu inu ki kali ki bawan dong kani ngi kentu ba ki dei banda check ba pidi mantapan ki kot ki sla ki biang namar ba ki de kila apa yang ni ada kila check samingi keseng umyo kanu dokumen kimdan manu ro tang iwe ikut Islaman pensyawat ba uday unong India ro kamdan kanu ada pan ki ting ki ad ki fake adhar ki bakhana du usnam kat khandai spa khanda nadu usnam kat khandai spa si hajar khandai spa te udan udang beriu ubadang nadu usnam ba si hajar khandai spa hadu benta tikani kalong ga ka ba kasenghi kamla ban pediang te sakwai ngi kwa ngi la biya kran ro menne hang tai dai ki ong ba hawai kadan katakaan ke banyata yang tak jingrung kertep jong umendir ti ha bangi puli katakaan lingba jong ka MIRSSA ti lada pingam jeliu ha katu pin pan habaya dei bekini ki kata jingwan rung jong umendir ka kam tho ai ruyam ngamlap ya kata jingtho lani kata paragraf ka batho si sapang kata jingkang no lani ka jingbam sya lani kan dan kata lenti ka ba perking ya kani ka jurukom wanrung jong kimendir pinlap baik kalong baik tang lightly ka ba kila ban syabat haka infiltration ling ba kaanya marasasi kata kalong baik ba illegal immigration kata kalong baik kum ki Bangladesh ki Pakistan nang ta kiwai ki dat beriu ki bamdi ki India kata dei kuwai kabaar kalong baik teroris ki kamli ano ti kabalai ki dei espinoh ti kataru ka dei baik namenta jong ini ki foreigns ki ba yalang lani ki penlong ya kanu gada tu gada rani kata kajing yalang hang ni hapo kari bat kajongi ti habang akali ka baar pan ngong na kaliang jong kali bot department kadan ni kamdan kata kalimit pat ban ong ban khang ba kini ki lebot department ki di bandan tangkat ta lani kata ki bala ban apply tina kaliang jong labor commissioner ong ba omdan kum kata ti dada apply sanpau hajar ngut cisni bro sanpau hajar ngut kinwan man la kasi hani hari kasi chungi ti ngingin le chai shu lakut sedan ngimton cakam imdan isu hang ni tingin salong mendir kin hala ka jong kari tigidi kini ki ba penlong ya sang dei ba mentangin sim kawai karai ba kasin jam bangin dawa na ka DC office ba kadiban bu ya kawai ka checkpoint ka ban check hang ti po bernihat balang ti harum patar khma na ka banta jong kini kibar jela ki bawan rong hang ni ka jela ka jongi ti sa kawai kumba philayu
baka asam mentah kadon ha ka jing be ya kita infiltrators ne kita ki poi ai ki kena ta ki bomdai ki trai snong ki Bangladesh ki kai ki bak sarkar Assam tela kumno la ngimdan kinu kilat ki jing ita ki baklan ada ngimdan kita ki checkpoint ki baklan ki bangila bangin kier ngin ka te kamot la kumno prapo persen ba pen Assam ti unwan baik hang ni hapo ri kasi jungi namar balai kalong ka banglan ka keluat la da piwan nang no ro ti sakawai ngakwa bangan ong ngamaham nakaliang kaseng ngimaham ya kitu ki dalal ni kita ki ingkong selangmat ki bajumlien ban siem da kapisah ban dino ya kajat ban rio jungi ban punpoi ki karpoi ai chani support ri kasi jungi kata kadai ka kai ka ba kaseng kala maham jor balada kaseng kalap kan map hi lada dei manu ro tina kaliang jong kaseng ru ngi da ong be da ka ba hi ya ka DC office ba district administration om dei bang iwan bu tang hani hanong po nakaliang kaseng jungi ki badan cha Zentia Hel ro kilalek kaseng jungi ki badan hapo West Zentia Hel kilalek ban kendut di sim tasngi na West Kasi Hel kilalek nang tanah buan teli kinung district administration ki badan hi ki jaka bakin rum ki mendiar tingila ban pa ban ya kendut di si ban keran ya kani kejo tina kaliang kaseng ni bu hero baka deadline balara kan office dong ke DC kamla bakan syem ya kani kesenjam kaba kajat ben riau mentah ka don kam e kamot ngi nakaliang kaseng ngin syem laki jong kisenjam ngin yang hang ti haberni ngin bat napang kat badan bat lada kibambiang ngin be ngin penpai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya